Ka jinglen jung ki katu kat ni ki Buhrieh da ka bapenun kam ya ka benta ka bakiyo man pen ngoi ka sur jong ki ha ka comment section jong ka YouTube channel Shillong Mail ha ka bai dei ba ka kubor ka bangi pen mi ka shitarik urisau arajar sapsau ka jingker khu ye ki high level ka surok na maram cha Umsawkhwan UMP ru uyakendu jinge kala pau tingkreng ba ka dei tang ka jing persang bandarap jat pat ban Buhrieh ye ki jing shisha ka jing shisha lor ka ni ka jing persang ban len jong ki Buhrieh kala pau no haga step jong ka sautrik urisau arajar sapsau hadien ba ko ka Trok ka ba khat pra Shaka ka ba dei jong ka company Sri logistic kala yaj na ka surok ka ba pin yeso na lat umsaw shamau maram lingba ka maulendem pat maria poi ha ka jaka ka balong khongwan hajan silom kala Sahkut bak bat klem la shu ban ki ka tanadu ka janmiet jong ka laitrik urisau arajar sapsau Kyrwoh Paidbah ki bala bitar ya kini ke jingyo ya lan kini ki Trok ki babun Shaka kim ban se ban pentep Shaka office Shillong Mail hendrei na ka daw ba ka jor ka jingtheng kali asor Shillong lahap ban chupa ring no da ka video haki ha ka jing ring video lala ban saki ba kini ka Trok na ka jingbom la shu ban ya chakmat ne ban phai shedien kala Sahkut be Hajuh ya ka ba kalawan rai ka jingtheng kali ka ba jor ba ha ka te ga jaka nadu hinden ga janmiet pat ka bla peteng ka por mistep jong ka sautarik ter hadu ka por janmiet sasisien pen kan mau bakani ka surok ka dei ka bla shna da ka jingyo pisaling ba ka wall bank hadu prapo klor tingka padaba pen bana yakini ka project kata ka khatpra trik ujumang arajar kat khandai Menteri Rangba ka jalau kondot ki sang mau loong ba ender ladap kani ka surok kan long shisha ka jingker khu ye ki Paidbah tang ki Paidbah ki pamat jing e nei dangshen wat UMP Lok Sabha jong ka Shillong Dr. Ki AJ Singkon ru lamat ka jing e tang na ka daw ka jingyo jingker khu ki high level ki ba pinya ki Trok ki bakit palat put bat ka bakit dei ru ki Trok ki ba khat saw Shaka sejrong ha ka jingyo bani kren dangshen bot UMP lai thu bahalor kani ka jingya sahu ki Trok bun Shaka bar ki bakit palat put nakaliang jong u la tho Shaka sarkar jala kata hadu how chief secretary ka PWD roads bat ban pen ngawru ya ka jing penyaw ya ka jumum tre hok ka sarkar jala wat ha ka bakala dep ban pentri kam da ka 144 CRPC ban mana ya ka jingya ki Trok makate ka surok kalau bakerman pengen share kani ka video mo pet kani ka kali kani relentina po lat umsaw menik semua maram pet kini kali hiat kat kini kali hiat ki ong na bumya kat no kading pensat eu Paidbah an pani kita ki Trok ka bakidon ki ong bagi de ki Trok reu Shaka ani bisa ki Trok ayo ki bayat nani kani gre ka por bang de school ki khna dang de tray ki Buhrieh pai kani ka Trok reu sawes sa Hindi Buhrieh mateng somayo chugumak noksakon iboda last F salanti janyo ansung bangan ang kapa nutrients ko kumata unigaman ata mirong kari tuo aro dud ko Buhrieh mateng somayo peketo plus F ni logo ko namin ibo yarango vitamin aro iron nakapa nutrients ko nangagata aro titisan Buhrieh unigaman nina badang tangza sungani niyamo aro sa ato aniyo ba minus sa brijok wano mangsaon ang mendeng tanga beeno Nambata nutrition, nambata zangi. The alien plus F logo dongpa bostu ko zakarbo. Yako uwiating pa Commissionerate of Food Safety Meghalaya.